kan violate ya ka land transfer act tambah kini kin pan ya ka ban shift ya ki hapo European World bat kani ka European World ru mata ngila hapan penduk no ngila hapan kre ki issue na ka mata bakum do ban pan kelas ki normal area ki bade ki schedule area nomor ba kani kala sim kabu plat ko mujak benriu ti bat ka bat ki pai ba jong jala ki masau thu ba ka NPP headed by NPP this present government kadai ban sim ka blame bat kadi ban mat du ya punishment nomor ka border ru ladi ya kani ka prank joni ka sor matalap ya kani ka harijan ka ba nitip ya te ka thami molong ki basong ni parlok harijan kila themu ya ka bande dani galanti ka bangam tip ndai jingsa ka jing themu kalong good intention na ka bantaban develop iti area na ka bantaban the conscious ya ka shalok but mata south nam tam kadai ka NPP government headed by NPP but kiwai ru kibaran hapok ka NPP kidi ban sim na ka blame kan lo jing suffer ki pai ba habri congestion tanah kada bagi bargate ki khanglanti banya naida kani ka issue ru paken wenge ka bargate kemla naida paken chef fikir kemla ti ka ba solingo paken sha bargain haki bar jala kadi mamla ban pediang kadi highly objectionable highly questionable but nga ko anbu chikli we to deputy chief minister kai kata ka NPP government kai kata ka NPP party ba headed do chief minister bakile try kli balik kani ka khando wasiap kadai mo jong ka NPP. Once upon a time ako apan pau baka land all belong to the people. Ti Denmark ka jing kam ngi ai so government ka numla baka le business nani kam numla baka su bargain ta election great part of future generation. Kumlu ni harjan kin perkhat yang ta future generation ki khon ki joki ni ha perkhat ta future generation joki khon ki jongi sei kalau we joki khon ki jongi ka jaga ka puta la ka di border la ka di ha sorru land is life.